Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadirin baka subcommittee jong kaseng HSPDP Central Body kalashim yakarai ban pentepru bala penkut no ikajing trekam jong ka Nongston Area Union bad ikikam jong kaseng HSPDP hapo Nongston Area Union lashim ti no ban pet bat khmi shipor daka subcommittee jong ka Central Executive Committee habaro kiliang nakaliang kiriurang ba jong kaseng HSPDP na Nongston Area Unit kilapen pau bad airu ikajingero yaga Central Body kabalashim yaga tega senjam Shushu abakren hakilat pathai kubor kiriurang ba kaseng HSPDP Nongston kila kuboru dakabaong ba shisha kadon hapdeng kajinga per jingmot hapdeng kinong trei jong kaseng HSPDP Nongston bad kane kalapen long baken mi bathawi ki kenhun halaki jong ki jong ka Nongston Area Unit hi barok away bat ngam la shu mentaban ong banga bat ya kapus ka bakum denrei kum uyu pat ba ngala ban ong bangan kepat ya ka Central Budi bakan pene ya ki kirai ki ba ka Executive Committee ngadu ki por ki ba kamun shwa ka bangi la shime karai ba laknu kumno banjit yu candidate jong ka Nongston Area Unit ngin IT hagi primary unit bakin le ya ka banengkam kenang bakan nomi kano jing hadin habot bat kane kajing penmai no jong ka Central Body Sub Committee ya ka Nongston Area Unit na kaliang jongi kumki khot jong ka Executive Committee ha ka jinyalam jong u ba Well lengdo ni sneu ban ong bangi kubur ya kata kajingle jong ka Central Body ba kaju koporo nakalian jongaru nga kubur biang ba hoot sisa kadon ha kajing ya herjimut jongi kum kinong tre jong ka parti bat kat kum ki kubor di social media ngili ba nakalian jong ka parti HSPDP Nongston Area Unit ngili adon akan hun banili iru kat kumki kot kubor ibangi ngilai yu iba nakaliang jong ujenas ketri jong ka Nongston Area Unit hakaji nyalam jong Vice President ay ma hingdar lendo il persyang ru wad ban snatmai wad ya ka isi jong ka Nongston Area Unit ti halot ini ki benta nakaliang jong ngi kumki nongkit kam jong ka Nongston Area Unit ngila aban ong bangi sngoban ai ka jingero ya ka Central Budi bakala shim ya ne sinjam kaba kan penwaino ya ka ne ka isi ha ka jingyalam jong i bakwe trai kan mong kaba bahatam ki ban ong bakan don cipta ngatrai ladakan persakun ne kumakakalong ken kan don ke kaba tak juri ke parti rei kan ke jingle jong ka Central Budi mentang ong ba 100% nga ai ke jingyero namar ba misu tu ba ladangin pene kunne bakalong kum kamut ba nakali jungi kumangi tumu ba seno yu pandidi ro lano ru ngim laban se namar ngile ba kumangalaban batay ni kamat ba ngi mentangi don akan hun tihakan ko ngin se ya kandidat lada kaju ka parti ngin ya don